Fibro sai sinpat kamiet besuk kemen ni fibro ti menta kamiet ngan ka jingpule menta kamiet kadina ka kitab jung sirak na kalnong ka basipau ti ngidi ban sngap halor ka jingpule ka ba ka bible ka pansai ngi ka ba ka bible ka latho lani kumno ladangi pule ka bible ngidon kam ban perkhat ban sngutu lani bat ban puson halor kita ki kentin balatho aka ti mentangan ong ipi ba haka jing im jungi hi man kasngi bangi ngi hap kran ngi hap an perkhat ngi hap an sngutu ba haka por ba ngi duai lani ngi pule ke bible kindan ki eki ba penthot ki bon penthot haka por piduai kinwan pin pet ki khmat pin yu i ba sya pendik satu ne don ba sawa pen sawa satu ne don ba le akum ni ne don ba le akum tai wat pensngap i kita barakhot pelet jengmut nadu kemensiam haba piduai yu blai pelet jengmut nadu kemensiam leni ai ba ka jengmut jeng perkhat jong pi barakhot kan poi bi syo blai wat hadu ba pinda pelet jengmut nadu kemensiam nadu ka jengmut perkhat hau blai hangta kemut ublei sasngap ipi bal ada piduai hadu pinda jauman hangta ublei sasngap ipi kamdei kum kani ka jing ka ka bangi ngi le ngi kambros kata ni kamdei kata ka bangi ngi jule kalong thik ma mani blei thau kaju hi handrei lada ngi pelet jengmut nadu kemensiam kamut hangta hi pin samat eki ki babha ka jing im jung phi ti kumta ngan ong ipi baro kibape ikani ka YouTube channel jonga ka ka bangilong ngiman bat tang uta uba sngutu hi tang uta uba lale lane tang uta uba lamat tang uta hi sngutu bat borobor hi kalong thek kum kanuksa ya ubri uba usia uthar utu unong pong borobor upong si pong utu uba sya thar wong ada pang handrei utu nong pong lei sakhendiat tel ala cindon handrei utu uba pang usngutu katno ka jingpang handrei unong pong pang namar bolu upen pong ma u ya u handrei utu uba sya ula pang ti kani hi borobor kapan sngutu ya ka jingmut jing perkhat ka bangi ngidon tang uta uba usia uthar tang ta usngutu unong kran hi lanu haba umpat mat unong keno unong ben lani unong tim unong tala tim utala kum to sngutu ya ka ban sajai uru kanuksa kalong bet ba ka balaja don perlok sungamo uba trilang bang mansua wong balei sisa ndapang ba deng ithi kumbala janyap nga ong yu ukum ni namar bali ba blei trekan ran umpat ibien wal da fikwa ru bangan yap nganom yap te bon hi kibriu ki bom sngotu namar ba ki pensong dor ya ka ba kibriu ki kran handrei wat pensong dor ya ka ba kibriu ki kran namar beli ngang ong kiblei khandau lani kita kiblei khandau borobor ni kilong thik kum kita ki ham saya kilong thik kum kita ki akran borobor ki ben ki keno kamur kilong thik kum kita ki mensim ki ba sniu wan pen sniu ka jingmut perkhat jong pi handrei wali sngap wali pen sngau ki ple jingmut bet tangi ka ba ka mensim jong pi ka deban mani ublei ple jingmut to kerkhu kerteng jo ublei to duai tangi ublei to nget tangi ublei tang tahi kamut kan khambha suki kamut ka mensim jong pi kan sapalei bat handre ka bangi alam bar khot ki society ki badon na ka banta ka jing bhahi handre ban ong ban syam sisai ublei kamdei ka bangi ya denti tang si phangsngi kadei ka jing yaisha bat kadei ka jing slam ka jing khmi lenti bat ka jing yai ap jong phi nadu ka mensim ka ba ublei terkan ran unsawani ka jing im jong phi ti ka bangi ngimat ka banga ngamat ha ka jing im simen ngasngau thu tang manga ti amdon kam namar bele da phi ben phi eru ngala ong na du sing banangkong bal da phi ben ru ngam du mensim ra ada phi ro ngam komenda handai kam dei pede banga ngadom yi phi ane ngadom yi kitiko ba komen stem si ngam dom ri eno ngam dom ra handai kar kom kran junga kalong bet kumni hi bon ki bakran ya ki baro handai ka banta ka junga kalong bet ban peni kanuksa ka babha ya ki wei kata kadeka kanuksa ka ba ngangadon bat ka ba phia ben phia kano mnele ka do phiamon
le bet kran bet menjuli le handrai tang kawe ngan suong ipi habang ngapule ke Bible ngai i ban ngaperkhat ngakuslai na kabenta ka jet benrio amdei dia ba ngang kran kemut long ban yo nam yo buram kai ka ba phi kran kemut ban ba phi kran ni kai bor khot ka biang lut pidak tim ro biang pidal lek no pidak kan no ro biang bet dan re ka jing pher tama tang kawe ya kita ki bas ngotho bat ki ba perkhat lani ki ba ngam ha ki jingmut ni perkhan tolong ki bas ngotho halade lade simet bal ada pinget ru tonget halade simet handai ka ka bangang puli ka Bible ka long bet kan nuksa ka ba ba lada pikwa ya ka imlang salang ka ba to IT no ya ka man sim jong phi so blai to ya tho so blai ya ka ba phi le ka man sim jong phi hi ka bisare phi ka jingmut jing perkhat jong phi hi ka bisare phi amde re man mangi para brio bangini bisar namar bali para brio nangla ban thok ladang ngim yu i kamut kin thok pe o balong kumta handre ya blai ngim la ban thok ti ladang ngi thok para brio ngila thok ru yu blai te de na kata kadaw ka jing thok haba ngim la ban yu i mkna ka sngo ka penemen toy phi ba phinya thok para brio handre ha u blai kam dan jing toy kam dan jing toy ke sepatu ka spa bam sam ka spa ba phiyo da ka ba phi kamai bom hok mantoy dena takadaw balay babon kibrio haba ngayrap kam meki ai baisha kamuda yo to phimut bangangan kemen ya to baisha kam don jumut nganang la kabangang sarnyut nganang la kabangang khat nganang la kabangang trei ngakta namar ladang asyem ya katangkaru ladang asyem ya kapisaru kamut katu kade kanong kenti bangang ngatri hong ngatri ka kam ti ka aja aido enga ngahun kemensim ngaklam tu ngaklam bam sam ngaklam tre hiru kano ko pisa bom hok ba ladang atip ya kata bakan rong pisa ha kapla jungaru kan siu arsya laisa ya kata ti de na kata daw ka ka ba penlong yangi ya ka imlang salang jungi kemut lada ublei trekendrat hi un a ya kibrio kiban sempang kambun hakari jungi haka jala jungi haka jat benri jungi kenang ba ka jat benri jungi kan bah te menta nga ngan puli no na ka kitab jung sirak kalnong ka ba khandai ka dekot ka ba khatsan hadu khat prabat kalnong ka ba sipho ka dekot ka ba nangkong hadu belai puai tong nia ngap ya ka ba ka kitab jung sirak ka keran la ne kai thu yangi bat la tho akamo ti towan ban ya kran ya khana bar kiriu sempang to ya pen i ktien ha ki jing ya kran sapang ka an ubaha khli tam to ya bam ya di lang tang bat ki riu hok bat to sngo sarong bandon ka jing tieng burom ya utrai ublei ka jing kentu ya kinong sencar ka kambale da kikti ki basta ka yo jing yaro te kumta ya unong ya lampat jutip ba ustad na kiktien jong u ya uba khor ktien juting hasnong hathau bat ya uba kran kat balam ju isi penban kadai kata te kalnong ba sipau unong sanchar uba stad upansan perang ba ila kibrio bat ka jing penyat kam ubasian kan ranti kumbalong unong sanchar kum taru kinong kit kam jong u kumbalong unong sanchar kum taru kitrai snong baro usiem uba pathar un penjot ya kikun ki hajar handre ka snong kanroi habadon kinong yalam ki basalak ka jing penyat ya ka khando ka dei ha kikti utrai ublei bat untung da ubrio ubayade kat kum kajuk ka jingle jong ubrio ka syong ha kikti jong utrai ublei bat upen kup da kaburam jong u ya unong thau an te de na kata kadaw ngidi ban sngotu ba bun sien habang ngi kran tomat moi kinong senchar kinong khadar rale ki kinong senchar hima sima kinong senchar sinong rane kinong senchar ya ka ha ka sarkar rane kinong senchar ha ka sarkar rit sarkar he ti ka imlang salang jungi ti habang ngi baro ajupet kenuksa haba ka imlang salang jungi ya uba phi ajin pisai kran ben ti hato lada hakawi gasngi lada phi phinlong
kum uta unong sensyar lada pisa keren ben ka ek banjai phi kamut kan long kum ju ti kum no ba ngingin long kita kibreu ku ba syampang le ne ban long kibreu ku ba ko ngo ngihap tip pat habade badai ken habal apau ka an habal adon ka an habang ngila sngotu ba kata ka an ka trikam kalong kumta kamut kahun ka kemen siem ngide ban sngap ngide ko ngo ti hendre ka e pede ka ba penlong bet ba nginom hun siem bat ngihap mi sabar ngihap mi sakmat ka ba hadu ba ngila dep jit ya kita kinong thau an nyuru ba ngihap an ki pan namar ba kimli ek badai dena takadaw hap mi sabar hap yaki hap dawa namari ka ek baladon ki klem ne hendre ka ktien joki ka thiang hendre ki kampat ki pen kthang dena ka takadaw upaj ba babun balang usngausi bat uslai mesiem namar bale ya ubangi ngide ban syania penban usyat kela kalong tikum ka jingsyat kela ti dena ka takadaw bahang ne la tho unong sanchar ubastan upen san penang ba ya laki brio bat ka jing penyat kam jong ubasyan kan renti kumbalong unong bisyar kum taru kinong kit kam ki jong u kumbalong unong sanchar kum taru kitraisnong baro usiem uba pathar laong kumnemo ka kanthop ya kinong sanchar kamda dei tang usiem kamut ka kanthop ya unong sanchar sinong sanchar thau ya unong sanchar himasima unong sanchar sorkar unong sanchar ka yeng kasem unong sanchar ka kor kajan ti menta ngan ong yepi haba unong sanchar usiem mol athau gane usiem uba pathar un penjot yaki khun yalaki khun ki hajar handre ka sinong kan roy habadon kinong ilam ki basalak tekat kum kajuk mo kajing penyat ya ka kendo ka dei haki kti utrai ublai mo bat untung da ubriu ubaya dei kat kum kajuk kajing le jong ubriu ka syong haki kti jong utrai bat penkup da kaburom ya unong thawan ti kamut lada uta unong thawan ule ya kamon katkum kamon jong utrai ublei jongi ti kamut ublei unang the sei susu kijing karku ha u bat un penkup sendan da kaburom ka jong ublei hi ya u handrei kumbalong manta haka imlang salang jongi kadei tang kamangkarong sudah tang kamangkarong sudah nginom la reban bahala no ladang imdon ya laki jongki an kibasai kibangingin ya tip lang baro te dena takadaw kay imlang salang kasami kahuri kahurang inom yo jing sok lano ru de bomdon kita ki an ti dena takadaw ti habang ngilong kumni ngisya haka imlang salang jungi tang daki jing yele sudah ti hak bakut ni hap haibe haublei nginom yo re kajing bisyar hok kajing sensyar hok handrei bar khoj ne kilong be tang kijing thok bat kijing lamler sudah kilong tang kijing sudah ti menta kamut habang pipule ka bible ti to trei sitom na la de trei be la ka kam kan pan pale ka musim dong pi ban ya ka ba pili bisyare kitu ki kam bahabas ngam bahabale umba kelut bahabale umba matla ti tang lada kawan tengko api te tomi tole ya katakat basya kaman sim jongpi namar ublei udei kajing slur ublei udei kajing sisa ublei udei kajing le ya ka hok bat ikalanti badai ti inna ka banta ka basnio balik kan shot ya ki kam snio ka bahaban nai kamut kani ka sapen jenjar hadin habut kani kamlong dari leiru ban yele songset ban yele huriura kam de kalanti ka bah ti kapap kajing sarong wat judam yala pramarjan haba ule bomdei skautu perkhat ala dia wat judam bat wat jule ai ha kajing ingkhong bat ha kajing dom palat em wat jule ai bahawa phet no nongta yo teng kan yalam bakla ya kajing hangame la isi da utrai ublei bat da kibrio bat kajing le bom hok baro ar ki ijli kabor sensyar hima kayat na kawei sya kawei kari namar kajing bom hok kajing hangamei bat kaspa ya eite uta ubalong tang ka khendau bat utpei ula ban sarong namar kajing bom hok
bat kajing bom hok kajing hangamei bat ka spa ya eite uta uba long tang ka khandeu bat utpei ula ban sarong hakabakut wat habadang im kisnir jong u kiring suai kajing pang kabakarni ka penduk boj ya unong ai dawai namar kata dangla menta kasngi kajing pang kabakarni ka penduk boj ya unong ai dawai dang menta kasngi usim la syai la yap enda ubri uyap uyo pateng daki nyang kersi daki merat klau bat kiksan tia dena takadau pelet jengmut bah habang pulie kaspa kajing sarong hang ne la tho mo namar kajing bom hok mo kajing le bom hok namar kajing bom hok kajing hangamei bat kaspa ya eite uta uba long tang ka khandeu bat utpei ula ban sarong ubrio ubadi banyam bahap te khandeu unle lu diki ki baro usngo be tang manga hendre hakabakut hakhandeu hi unpoi kam de kabangi ngin le ya ka eke bom la ban long hendre manta phi kamai ya ka eke bom hok lani phi kini lut ya ka hok jongno hakabakut ka tohi ka jingle jong phi kan sabam do ya ka ba phi le dena takadaw perkhat ba ladang ila mat ya kata insas ngothu bat ka jingkran ka jingkran ka bangi ngikran lajang klem perkhan kamut katuhi ka tera epi te dena takadaw dei bangang kren ya kanu ka bomla bandong handre kani ka balatho angni season balatho latho ka theu ya ka jing em jongi ki brio uwe po uwe ya ka bangi ngile ngikam ki kam jongi hi ki bisar ya yangi ti mder mono bisar ya kitu bakano ki mari kano li yupan handre ka bakongsan ka longbe ya ka bangi ngile handre ngim sngotu ngim perkhan ka tohi ka kam jongi ka bangi ngile ka bisar ngi tat kisngi kiya kin sawan bat kin sapoi ka por tat ndapil adon hajing thia ha kata ka por hi kan sapan perkhat yepi ya ka ba phile bhan ne phile sniu ne phile phikaran sniu ne phikaran si ne phikaran sang ne ka por kan sawan ya man la uwe po uwe brio kam di bangi ngin ya bisar para brio bangin ya ongkum tahndre kawan hi simet ngam dom ino ngam kran persa ino ngang kran ya ka ba ka mensim jonga kasngeu ban ngasngeu thu hala dia marwei tie ngala de pong don kong ubas ngeu tenat te pej bat ubam ngeu tenat te kemot habnai pej ru mlele ngam sim la pen bor ino handre ka ba nga pulie ka bible ngaklem pulie ban start klem pulia ban hok pulia ban start ban tip ban skothu te dena takadaw ngam dei bru ba hok ngade bru ba pap ning ba pap tam te hendrei wala kata nga ong yo ublei un skap un map namar ngade unong pam te ngaduai ya ublei undup skap dup sngew un map ya kipap jonga ubrio ba im hakani slaper tekat banganang im ba yok ngapen sngosi ya ublei te hendrei ngan ngan kata laka kam ka jam banom pen sngosi ru ya ubrio habaya trekam trejam habaya karani khana hendrei tang kawe kalong bet ka jingduna ha ka jinglong brio namar ngila tip lupa ublei la thau duna ya ubrio banlong hapo jung u te ngi nam de re ublei inom la bisar ino hendrei tang kawe kanuk sabab ha kalong bet ba ngi de ban IT met ban mesem ha ublei khanang ba ublei un map ya kita kilat kitam ki duna jungi bar khoj abangi trekam trejam abangi karan ngi khanang pen sngosi para brio laningi penmong yeno ti kata kadeka kabangi ngi permap ladangi permap para brio ru hendrei ngi hapan permap nongkong na ublei ya ka ba kami na ka centur jungi sabar kam der ka basniu hendrei ka ba don ha ka mesem jungi ka ba kham sniu lada kadon ka basniu kadi kham sniu hendrei lada kadon ka hamen sem ka ba ti dena kadaw ka ba ngimla ban yu ka debi ka mesem hendrei karmiang sentur ka ba mi sabaru ya kata ka bangi don ya ka ba kami ka ba hendrei ya ka bangi don apo ka basniu kami ka basniu demut men le baham kena melara teng ladangi ak ban rki ak men kena katnos ngi ngin ak ban de song siet ban i ban pin brio de
ngan ong ipi de nak takada ba ngihapan sngotu ngihapan perkat ya ka ba ublei terkenrat ukta engi kamde ka basuk bangi suduai menta kamut ublei unsngap ya ka bangi ngilale bro silenter ka jingim jungi bangi persausi yo ublei pat ngim sngotu takamut da duai mangi ubreo te kamut ublei unsngap ya ngan ong ipi ba ublei uklom ong kumtamo yangi kamut ublei ong ne amdai mangi kibrio budget ublei de ublei budget ingi ubreo jadi nak takada ngihapan bani ngihapan mane yu ngihapan duai yu ngihapan pan map yu ngihapan kerku ya kerteng jong hadu ba undawan ha ka jing im jongi ngin yai ap ban ngin long kibri ubaya sha de nak takada ba ublei terkenrat hi ulong bakra ulong bastan ban ngimla ban yu i handrei lada phit duai bat phijau mat la ne phisngausi ya laki pap bangi ngale ha ka ne ka jingle bat ka jing im jongi ka ba mala kasngi bangi ngile ublei unsawan kijing em jumpi tiade nang takada ba mentangan pulia saya ka mo ka ba ka kani ka dkhot bakhar ar haba ubriu usdang ban sarong ino ya utrai ublei kadonut jong kalandiat bang nala unong thau kajing sedang jong kajing sarong kalong kapap bat ubriu ubasno aka ukerni tang ka kamsi namar kata utrai ublei ulapha kijing pen saja ki bajur halor jongki hadu bakin dal kopom utrai ula pentung baji ya ki khet jongki nong sanchar bat ula pensyong da ki bapo ha ki jaka jongki utrai ula jandrat ya ki thiet jongki hima bat ula thung da ki basngurit ha ka jaka jongki utrai ula penlim ya ki hima bat ula penjot ya ki hadu banda madan saka khandeu ya ki kat ni ula penjot hadu ba sa syu wat ka kerteng jongki ha ka khandeu ya ka jing sarang shem la thau na ka banta ki brio ne ka jing dakat na ka banta ki tu ya ki balakha sha ka perthei ya ka jing sarang shem la thau na ka banta ki brio ne ya ka jing dakat na ka banta ki tu ki balakha sha ka perthei di ban sngotu pha ti hangni pat ka tho ha ka dekhot ka ba khat khandai na kal nong ba sipo ka buram ka ba sisa tongin ya perkhat ban ngi sngotu pha namar ba ka ka bala tho ha ka bible ka de ka ba ja sisa ka jingim ka jongi ka ba malang khasngi balengi ki balengi ngi ksar balengi ngi yakran ya kaju se kaju handre ka jingi tainia kalong be iwe ngi kawang ti handre kampo se handre to sngotu ha to snap ya ka ba kitab ngusrak kala tho bat ka batai ngi kalnong bakhat khandai o kalnong ka ba sipho na ka khot bakhat khandai ka buram ka ba sisa ka ka jat ka ba bit ban yo buram ka jat ban rio ka jat ka ba dei ban yo buram kito ki bating buram ya utrai ublei ka jat ka bom dawa ban yo buram ka jat ban rio kabon na ka banta ka jat ban rio mo ka jat ka babit ban yo buram du ka di ka jat ban rio tien na ka banta ka jat ban rio nya thau ki lat kilenti namar lada ka jat ban rio hi kamya tali lada ka jat ban rio hi ngim don ka jingya pra jat ban rio lada ka jat ban rio hi ngim la ban te lakam ka jat ban rio hi ngim la ban pun urlong ya ki ba ka jat ban rio ka don lani ka nong kanti ku ba ka don lani ya ka ka imlang salang ba ka jat ben rio ka don kan long kanuksai kiwei hendrai lada kata ka jat ben rio ka ba ngi don kamut kam don I isu kamut kata ka jat ben rio kanakut ka jat ka bade ban yo buram bat ya kitu ki bating buram ya utrai ublei kitu ki bating buram ya utrai ublei te kamut kade ka jo hi ya kitu ki bating buram ya utrai mo ka jat ki bade ban yo buram kamut ya kitu ki bating buram ya utrai ublei ka jat ka bom dawa ban yo buram ka jat ben rio pan ka jat ka bom dawa ban yo buram kitu ki ba penkhen ye ki hukum ti kitu ki ba penkhen hukum judai ban ba kin yo buram mo ti bat kitu ki bating buram yo utrai ka jat ka bom dawa ban yo buram kitu ki ba penkhen ye ki hukum hapdeng sipara ubalong nongelam udawa ban yo buram bat kitu ki bating buram ya utrai ublei ki dawa ban yo buram hakmat chung ka buram
jong kiri ubha ki bahe kerdan bat ki baduk kadei hi ka jingting buram ya utrai ublei ka buram jong kiri ubha ki bahe kerdan bat ki baduk kadei ka jingting buram ya utrai ublei hi kamlong ka bayadei kamlong ka badei ban iben ya uriudok uba pro jabieng songtho ba ha ka e ka ba ngakran ka YouTube channel jonga ba bon hi ki briu ki perkhat rakumai ba utei uriam ba utei ki la ong ba kumta hanrei ngimsim la songtho ya ka e ka ba utrai ublei ulie kamde ke jingla jonga na dut nongkong ngang dap ong ipi ba kamde ke jingla jonga ka dei hi ke jingla ke jong ublei hanrei ngam sem la rem ngam sem la sngoram ya la dia namar balei ngangtip ba kane bar khoj ka dei ke jingla ke jong ublei hi amdei manga bajet yu ublei dei ublei hi bajet ti dei na ta daw ba nga ai ngu yu ublei tra kamrat na ka banta ka jing bha ba ka jing subon jong u ba wan ka jing im jonga nga yero yu ublei nga mani yu ublei nga pedon buram yu ban nga sngongu yu ngan kerkhui kerteng jong u tang ublei hi batip ki ke ibaro ti lemne kalong ka basong nia ban ai buram yu rusniu ya urusniu mjude ban ai buram kalong banlong ka basong nia ban ai buram yu rusniu kamlong uriu dan buram unong bisar bat unong sensar kinyo la ka buram handrai omdon wei naki ubakam kraw ban ya ubriu ubating buram ya utrai ublei handrai omdon wei naki ubakam kraw ban ya ubriu ubating buram ya utrai ublei kiriu laj luj kintrei kam hapo usakri ubastat bat uriu sngotu un om khnyum ei wat ju penpau kop yala ka jing stat haba pitrei kam ne wat ju pen kraw yala die haba pi kardu la ubriu ubatrei la ka kam bat udap pahu pahai ban ya ubasang kaleng ban kop klembam ko khun tole antat haba piero yala die bat to wat buram yala dia tangkat ba pisong hok menno mano ban pengkesan ya ubri ba penrem yala dia hi hoi mo kamut mano ban pengkesan kumyanga ngang sej ben yala dia bali nga ben yala dia nga ben yala dia namar balei banga ngam sem latip namar ba baro ki ben tie ban pen sngobha ya kitu kinong ben nga ben lang handrei kamdei pede ka jingla ka jonga an ong ipi ngayero pa di ublei namar dei ublei ba im hanga manga nga im hu ti u ba penya ke jing im jonga amde re manga ba penya ke jing im jong ublei mo dei ublei ba penya nga de na kata kadaw ngang so ong ipi ba ngi de ban long ki brio ki ba perkhan ba puson ya ka ba ngi pulia mo batowat buram yala dia tangkat ba phi song hok manu ban pengkesan ya ubri wa penrem ya ledehi ne manu ban buram ya ubri wa penjak buram ya la kajing im ban penjak buram ya kajing im te ngam semla penjak buram andre ha pangatrei ka kam ka jam ni radang asanyut ne ngatrei sukidar ne ngatrei kam bapo kumno andre ka ka kam ngatrei banyo pisa wale ranya ka kam pan habang ile ranya ka kam te ngiyap jaken ngitkan kan habale rany ban trei ka kam te sya tangan haba pim le ran bantrei ka kam te pio pisa pio jamo te trei la ka kam te wat ju le ran kemut pi penja buram ya dia te kemut da ka ba pi su sang kum tu sulit to la ni sulam miet tang kadikiat klembela klem sngi yat kum tu tim sang ti kitu kemut kide kijing penja buram ya dia ya ubaduk la ai buram namar ba udon jingnang jing tip kumba ya badon spa la buram namar ba udon spa lada la ai buram ha ubaduk katno lilei lada uriu bha lada la ai buram ha ubaduk katno lilei lada uriu bha bat lada ubriu uja buram ha badon spa katno lilei lada uduk ti mentangi snguthu kemut lada la ai buram ha ubaduk te kemut lada ubaduk ulong sisa ubri ubabha lelei bat lada ubri uja buram habadon spa
kat nolilei lada uduk. Te kemut menta lada subuh kat ba kumba ya ubadon spa laburam namar ba udon spa. Kumba ya ubadon spa laburam namar ba udon spa. Te lada ai buram ha ubaduk kat nolilei lada uru bha. Te kemut lada duk makana te bat kajing bha te kemut kanang yo syusyu kata kajing kerku na ublei ukpa. Bat lada ubriu ubaja buram lada ubriu ujak buram haba udon spa kemut lada don spa don pom kana haba jak buram te kat nolile uta ubriu don spa apat lada ujak buram te salada udung te kemut nang ya dai telan te denak takadau ba ni hapan perkat bah ya ka kebala tho ak Bible ni hapan sngo tho bah te nalor baru spa sakajak buram te lada uduk lesai te kemut kibriu baru khaj layo keren. Namar balei ba ubaru spa ujak buram ro namar ba ule ilaki kam dan mo ba salem tak tang ba ngi pede kibriu ngimde pede ban subuh ban kerkok. Leni ban snobha halor kata ka jingpet jungi ya ke jingja u kemut ai ba ublei hu untep kham hai kita telada ubriu u no ubriu u basniu ru lada uja kano basniu ru ya u ngide ban duai pede ya ublei bon pen bahai ke jing jung upan kata ka de kemensim jungi ngimde ban kerkok u ba ungat aka jing sniu lada udei makana u basniu ru hande ngin duai ya ublei ba un pelaj ya u na ka jing sniu pan. Tiade nak kata ba haka imlang salang kajongi ngide ban long berobor kibriu ki bangam jeliu ladang pule ke Bible kamut ka Bible kan ai ki jing thesei haka jingmut jing perkhat jungi lane haka jing im jungi ke baman lang kasngi kamut ba ublei unang pau susu unang wan unang pej unang jingo unang kerku kerdo kabut hadu bangi nginang roy nginang skam nginang ya teli nginang ya it te kata kade kajing le kajing kam jongi hi nadu kemensiam te ublei uang topan te an saai to te an sapli to wa te phin sa siam te tang kini kentien kublei sibon.